Yato shongkurim uhmen yala ka jongga para kat nang me kisngi kia ki jingjia bakla hakani ka sta perthei ki lanang yaja haman la ka khlimat kawai na kum kini ki jingjia kabakham yar ban yo sngo hakini kisngi khamtam hakani ka ri khasi jungi hadu menta o James Paul ubadai nakash nongret kari Tanzania ubaladon kumbas South Coast nem karta ulhapan shongkurim yala ka jongga para kabak kerteng ka Adelen Paul hakabakini kisijur katkum usnem arjar arpsau kilayo ya saumut ki kun jonggi katkum ka khana joki laong banadu badangret ukpa batkatmi joki niki armut shipara kila khatno bat ya u James lari da kami I jungu bat ya ka Adelen lari da kiba itu itau syakawai pat ka shnong namar kine kidon hapren ka jingdu batru kumju kilong kibat tuna ya kiba hayeng hasem anda u James bat ka Adelen kila khamhe kila poi yele skolang hapoi ka shnong bat dai hakane kapor ba u James Paul bat ka Adelen Paul kila poya kenuk biang bat nadu katai kapor hi bakilit skulang kelas dang bania ju ya jan biang hadu bakindas dang ban kenjo syaka jinglong samla dei ha kapor jinglong samla jogi bakilas dang ban jingai biang iwei pa iwei pause kane kalong khongpong haki namar kine ki arwat kimla ban syua jingai kumtu iwei ya iwei watla kiladon hapreng jongka por jongka jinglong samla batte ya por jongka jinglong samla bakiti ki arngot shipara kila penskem shushu ya ka jingya dei bat ya ju ya jan jongki bat hadu bakana poi kapor bakin poi ya shongkha shipara bat hadu bana penmi perthaisnon ya saumut ki khun nakakpo kasnam jongki hakban ningkong u James badi Adelen kilai tu bakalong ka jingle rani yaki tangba habab perkhat rangba kamlong kababha yaki banya jingai no iwei na iwei hakaba kilap penmi yaki kun syakasla jongka perthei badai hakani kapor bakila rai rangba ban peteng yakalong yeng longsem jogi kat hadu hakini kisngi u James ulaya thuru bakalong kabasyem jinge yaki hakaban ningkong panyathu yakani kakam hakiba hayeng hasem jogi namar kalung kababian hakate kari banya shonglok ne shokha shipara handrai ombanse kilarai lakarai ban pentep yakani kakam shakiba hayeng hasem namba baro ki para marjan marpa jogi kibaya sala kila tebrot yakate kakam deitat hakaba khadu bakini ki armut shipara kibala poya shokha kilarai banyathu yakani kakam shakiba hayeng hasem batru ban poya tho shongkorim sendon dermen bakani ka longyeng longsem kandon hapreng ka jingsuk jingsan hakikti baskem jong uble katba kidang la ban ring mansem hapo jongkani ka slap perthai